teng hable bahapi kadang kubli pi bro season 4 mo ka miet usuk kemandi pi baju Kristen bahai ka YouTube channel junga badeng dok terong bat ya ki video junga mo ki ba de po Facebook lani apo bos reel jongka Facebook bat jongka YouTube channel junga ti mene sipang kadang page ya ketuka kayak itu ke social media mo media silong media bagi pen I ong bang syakam ba yo kurup drugs kano untuk arklur ne Keluar itu. atau perit pisa ki ong ba yo kurup drugs arklur ngala komen sentu nga komen skumno pitem ngong ba lada pikem kian ngayui ba piete ahmadan lada pikem kenja ngayui ba pietang mo lada pikem drugs ngapa diiri sisien ro ba piale kumno na kata kadau kemot long ngamut ong kumne kan kemot da kem kia de bante ahmadan ba yui lut bar khoi bante ahmadan te dadi kenja kamot ya kitu kibadia kenja kamot kipen iwi bentang me yu kenja sto te dayo kurb drugs kim ju ang rabayo kem drugs ki ong bayo kurb sto dayo kurb drugs kamot kadei bej tangban pen ikut kubor bej sto balayo kurb drugs sto kadegata bayo kurub drugs kadebe tangwan pun ikut kubur ban ya thu hangi ki pajba jong ke jalam mekhalia jong ki pajba jong ke brih nyutra par khoy ba layu kurub drugs kata kerur khenang ba ki pajba jong ka mekhalia jong ki khun ke brih nyutra par khoy kin ngop hau drugs lane kin di hau drugs sto tie kamot kata kalong bet bangin kem kamot bangin pelaj bat bangin kem bat bangin sadihi pak sto kadi kata tina kadang syabas sto nak terkadap kan dekat nos ngipan kan nos nempan bat lanupan bat kumnopan pinlom sto pi pinget ha kitu gijinget jong pi ha ka jinget brio bat jing sto brio tambah ibadang pan im kongu ya ka jinget brio im sngoto ya ka jinget brio bat im mane hiru ya kata ka senchar brio sto dena ni kadau ngang stop keti kita sensyar brio syabas tang bangang suong ipi kapor kaya kam slam riyeno inoru jar ubayat kan riang un poi shakan urok kaksaw sto jar bayat bet un poi shadwar ublay sto jaru bayat kan riang un poi shakan urok kaksaw jaru bayat bet un poi shakadwar ublay sto tangkatahi tang bakapor kaya kamju apri no wat kisngi kita yau lani ki banai semlalap bas ngotu tang balakut kasnem kumtaru kartajung ubrio kalong kebalengkon ke ka ba phile na kam ta ka jing bha katahi ke pensanam sa burom mi phi ke hiru ka ba phi phile sneu ke jing em jong phi ampalap bakala la shwa ke jing yam sto na ka ni ka daw ngapan sku ipi kinong senchar jong ke pertei baro la de hasnong na thau la de hima sima la de hapo district council ani dadi hapo assembly
ya ki am DC ya ki am LA ngan ong IP la de ki sang balang la ni kita ki pressure group ngan ong IP tos ngeu thu no phi ki khon ko bri nu trap kapor kaya kalade wat kapor kaya kani hajan Henry phi pinang kop sarong hala kata ka jingle jong phi bat ya halor jong kata ka jingle landet jong phi ka jingle sop jong phi ka jingle jong phi hari phimot ban panjot ikiwei panban hala ka jong garampe sto phimot ban panjot ikiwei panban ka karto kala hala ka jong garampe nakani kada uju thumu sniu yeno namar bale ka jing sniu hi ka phitmu ikiwei ka karto kala hala dia sto ti baro khoj hi tang na mata jong ka spa kamot ba phi perkhat ba kiwe kin jot Henry phi jot kalai la dia namar ka jing la lot jong phi bat ka jing raha jong phi ka penlong ba ble terkandat isi ya ka jing im jong phi bat ka jing le ka jing kam jong phi bat da kata ka ba phi thumus niu ya ki wei kata hi ka pan sniu ka jing im jong phi ti nakani ka daung ong phi Lera phi ki baju pet bahai ki video jungan ni to pet perkhat puson kanang wa pindo bio jengmot tengan ong ipi balong kristan kam dere ban ong ban bisyari no nani ban yit khmi no namar ngangam de ki yit khmi ngangam di nong bisya sto balong kristan ngan ong ipi balong kristan basisya kejing hikai boro kamlong re ong bangini le persya ya kano da kaba ngingi le ya kata kanong kuno basniu banile persya gijing sniu kadai yangi bangin la banyasya bat bangin la bangin skap bat bangin la ban set iki baro hadu ba kita kinung sion jungi kin lera nyalari kata kadai gijing yasya ka kaba kum ha ka jing em la jong ngangai kai pi tes ngothot na la deken dan kamera ban kan toy ni no ba phi phile ikiwe ka basniu kiwe ru kin sa pan phai phi ka basniu da phi phile ya kiwe ka ba kiwe pan phai phi ka ba ada phi phile ikiwe kanu ka ba ki kisngotanan kiwe ru ya phi kin sa pan skotanan ada phi phile ikiwe ya kanu pansngo bhai ki kiru kinsa le kanu ko pansngo bhai phi kata ka de ka ka banga nga sembat ngalap akajing im la jong nakani ka daw nga su ngi phi wa domot bitare nga na marbli nga de bri ba kumne hi ti pas ngi namar ba yang amdan i ban IP Henry nga supasat jingmut kanang ba pindu bio jingmut tewat domot bitare nga namar beli ba ngar ngadi tong bri wanyam sto bro bonsen ya ke jing imbre dan bonsin hiya ka jing imbriyo ngidap tang jing lunangan ong ipi bali nga ngaju kran hi khana borobor ong ipi bandi ha ka por mansingi ga bandi ka por tre por kta kamlong ba bha ndala dep ka kam ka jam haba fidi na ka bata ban jatha jaram ni hanu pendang ong ipi habang ye tre lang banno ye di ye bam ye snobha andring im kwa prosnosi ino na marangi perkhat e kam ka jam sto asem stem ngia tai aning ye kran ye khana na mata ka balasai nak ta da ngi di bam ngi sko bha si perlok tu nim ju kwa ban mi kano no jing sneo no mar da mi kano no jing sneo te ka panjot ya ka imlang salang sto nak ta da ngi tangkan ya karme sentur wat habadi baba
Itangkan lah kajong sentur wala habadi babam nomor beli ba prolog bay trilang lani kino paramajan marpa ki bay trilang lani ki baya don lang kamu ada pikiran ya kanong penskosi iki kata kalong bakla andre kai ke penlong inga kalong bangang kalong kumni na marba hakan ni juk mata kam don syur kam kata kajung perkat kemudian mga dina kan ni kada ba bunsin nga perkat ngam bejong ngum ni namar ba dala songsit klebi tan nei bunsin kalam penmar sejing jon nangla ubri uba ki ong yu ubi tang ba uperkat ya kanu shoba unle bani ya kitu giba songsit klebi kalam perkat gu ya kanu shoba kinle dina takada ya tang kini keten kuble shibon ni pibaro baju kersan bhai ka YouTube channel junga badeng dotrong te wat sengu ai namar beli ba kadon kapor ke baro namar beli nga keren khana ngale ngakam tang por men miet namar gam don por men sengi dan ki broi wan phasu janji nga ki ong dalit mesengi tam tai komen senga tenga ngam tip pidi mano tambah pi komen pi ong hane dale dukan ne tangkran ni keten omlaj ngol da pisdang la ne kadon kador ki bro andre kram kador ngamla beliam ta na kani ka daw nga panmap na phi ki baju kersan bai ki itu so junga badeng do todong te wadi theo jing le jing kam junga namar kam do jing mot namar nga do ngam tip hiru ngade ei bar ngam tip hiru baling ya kran kumne ngam tip hiru bangali kumne tiala da kadon kanu jing bakla junga kum brio to ma wadi theo ya ki jing luna junga tangkani hi kede gini kapat junga to kule siwoni pi bro kamit usuk kemen to ai bobli tangkara nerakat banga bat pi ya jing le jing kam jungi banang singi kenang bang indubla ban bit ban biang pahu pahai hiang asem ban bam bandi bat bangin le ngin kam ya ka hok kesikantian kat kum hukum jong ble tangkini kentian ko ble sibon pi bro kamit usuk kemen